U dkhot ka kynhun myntri uba dei ruh u nongai ktien jong ka sorkar MDA kaba ar, u Bah Paul Lyngdoh, u la pynthikna ba ka jylla Meghalaya ka ïoh jingïada na ka aiñ Citizenship Amendment Act na ka daw jong ka jingkynthup ïa ka hapoh ka khyrnit kaba hynriew lane ka Sixth Schedule. Ha ka jingai jingkren sha ki lad pathai khubor, u Bah Lyngdoh u la ban jur ba kane ka kyndon jong ka riti synshar ka ri ka ïada na ka jingwan buhai shnong be-aiñ ki nong Bangladesh hapoh kane ka jylla. U la pynpaw ruh ïa ka jingduna ka huri hura ha ki khappud ri Bangladesh hapoh jylla Meghalaya, da kaba ong ba dei na ka daw jong ka jingai jingkyrshan ka sorkar pdeng bad na ki lad ki lynti ba la dep ban shim lypa da ka sorkar jylla, kynthup ruh ïa ka jingpynkhie im biang ïa ki kynhun Village Defence Party. Do not fall under the CAA. That itself is a protective mechanism. And whoever tries, even using force, to settle in any of the villages, our Dorbar Shnongs are present everywhere. And also, please recall that we have already gone ahead with the idea of reviving the village defense parties. U Myntri ka tnat